Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakaat po tarik mentau benai ke skul Rongrin RMSA High Secondary School. Kalau yok ban pelipat ba ano ya ke Ïingskul ni ke building ke Thymmai ke jongka. Hak bau MLA ke Mawshynrut uba Methodist dekhar ulalong kumukongsan. Hak Jingduna langru UMDC ke Thymmai uba Australia Rashid. Ya ketika Ïingskul Thymmai jong ke skul Rongrin RMSA latei batchna lingba ke SEMAM SAMAGRA jong usnam arja arpulai hakamang pisa ke bashiklur lai puilak prapo hajar tingkah. Hakani ke sngi play ke Ïingskul ke Thymmai ladan langru ke kong di hujan DSEO Nongston Reverend Father Sylvester Nongsit Parish Priest Divine Mercy Umdang Parish Kisesta ki Nonghikai ketika skul uba Alexander Rongrin Headmaster UP section kidukhat nakakur Rongrin bat kiwe di. Shua ketika sngi la pensyingan ro daki jingruai ke jingshat repair naki kena jong ketika skul uba Methodist dekhar MLA bekeren kumukongsan ulong ba kajingla ba kajing utlong ban yo ketika Ïingskul ke Thymmai ke deling ba kajing trilang uba Methodist ulong ru ba kum unang me ikmat jong ke Mawshynrut upanet jingmot bahai ki lai tili ki sektor bat ulpen pau ba usmut ho biang bukum ke constituency Mawshynrut kadon Hapdeng kajing na kadau ba kaduna yakini ki sektor kata kalong ke puli puthi ka koi ka khya ba kilinti ke singkian thapti kane kadai kasni ka bakong san ke jongi hak na ka program kadai hi kane ka bangin yo no ya kate waktu yang bakin mi ki maulenai ki masa tengsai nam ta kari bat kejatan riuhi barok kobai nam tengsai nam ta kikur ban tengsai nam ta kasinang ban nam tengsai nam ta gane ka dong ka than ko e chungi sigantin argentin nam ta gane ka sni anakali ang gojong aro na pun pau gojing sokmen sikade ya bangiyo ya kane kalang bangiyo ban yoi ya kane ka sni bangiyo ban rakhe hagabangin play ya kani building school kaba Thymmai kabangin layo sanction ha uni usnam arajar apulai bakani kijing long kum ne kabangin long manta kumbai kapan pau kino kren mene nakman nadu kino hikai nadu ki principal bat kunju na kaliang jong kino kren baper ru kilapan pau bakajing long kumne bat ni kyu manta kumne awai nak bentahi kadai kajingnya trilang kan kajingnya pendam iwai mata kabening kong ang soban ai kajing kublai kadai kino punian jong kane ke school ki balatur badlet ya kendu ya ki department namataban yo ya kane ke sanction bat kumju ro ngasoban ai kublai ya minister you chief minister badia kinong tre ya po education department kibalas ngau ya kajing kerpat kajing kerpuan kajong kinong penyaco kene ke school bat kumju ro kibalas ngap ya kajing kerpat kajong kumu nomi kman jong kene ke dong kathan kabangila ya persyang bangin yaksa namenta bangin yo ya kene ke sanction bananta bangin yo ya kene ke building asokman abang yo jingte bo arajar apulai bagi penbena pangila yo ya kene ka sanction bat kumenta kumne kumbakano ngilai iba kila treiba ai ku play system yang kino punya kumju i contractor ibala atre kene ke singtrai
kadai ko wen ke jing trai ke bala kam step ke jing tip jong jonga bala kumju ru ke jing pentip na kelem jong ka department ba ko wei kadai ko wen na preng school ke bala kam step ha ko kom trai ba kumju ru ko kom trai kalong ko babit ke babia ni ai ke jing ro ba ke jing songu ikinong trai ke bala trai ba ba pinbit pinbiang ya kan ni ka school mi nanti ban ong ba ki kon di ti jongi kin stan tambala ko sa school la ai bat kinong hikai lani kinong hikai ru da se kin chupmi lentino ba ki kon ki jongi kin chupenang pen start no tang da ki mi ki pa kata ru da se kan sa don ke ching ngata ye phi ki hap ki baran kini ki kon ki jongi ngakwa ban ong ye phi ba ba phiwan chepo school sobha ban ya trilang bat kinong hikai sobha ban long ki batista snap ya ke jing hikai jo kinong hikai bian pa bian ba subha da snap thu ba snap thu biang ba persang ba snap thu ba kinong hikai ke ba ki kwa ban sa ya ka jingmut ke jing perkhat ke jopi kata ka di sembo perkhat ke ba le se ba kinong hikai ki ai kinong la ban ai man kapor kinong la ban syong ba pi man kapor re ba kiyo ye kapor ban simpla se pi le se ki kentien ki jopi ki jingmut ke jing perkhat ke jopi ba syong dor ba kodor kiyo ban siap aki jimut kicing perkat ki joki la kata-kata no beliau joki ki pun goret ki jongi no sobha long ki batista treshitam yasha rengkat bat kino ikai bat kumju ro ki kini ki pa hoi kum ki kini ki pa nang ni nanong pendong jongi ni ro ro ngi de nanong pendong ni so thu bhai ki kini ki pa la khlawan na lekha ki jram ki thai Pitlon tenteng hap saka satya sap saka set jing sian hap saka kling jing kling hap saka khut jing bat kum ta ter le singi sitom bangin pet yiki khun lane ka jing don kam jing ki khun lane ban pet ka jing kule ki jing khun ki jing hande wada rap deng jong kini ki jing sitom ro le se ka don kam ye pi ki me pa ban pet dam ki khun ye ki homework ba kino hikai ki ai ngata le se ka jing khmi lanti ba kinong hikai ki khmi lanti na ki khun ki jong pi tingila ban jom ban ngila ban sei ye ki semba ye ki sok ki ba kodor na ga ne ka dong ga than ku jungi la da kan don ga jing trelang jo ki no hikai kan don ga jing trelang jo pi ki khun ki barang le ki school bat ka don ga jing trelang ru jong ki kmi ki pa ki jungi na mata kumno bangin sei ki talent jong ki khun ki jungi kat tu kan ni ki talent kolong lemba jo ki no hikai kat tu kan ni ki talent lemba jo ki kmi ki pa patukan ni kita len lengba jong pi ikun ti barang wat ya kata jingnang ya ka jingnang ya ka jingstan yang bojonga bali bang ong bale singan sabu sakman namar nakaliang bojonga kumunong ni kman jong ka Mawshynrut constituency nga fokus sa kilay tilik sector habang nga page sa Mawshynrut constituency nga so thu biang ba kum ka constituency Mawshynrut ngidon Hapdeng gijinge nakadaw bang iduna kini sector kawai ke sektor kabangi dang singi ya be ha kawai ke sektor kabang simkhia ha kadihi ke education namtaban penbiang susu na ki school building namtaban yo susu ekino hikai ki school prepare badminton manakini kisnam ki baladam se omre dang kani de don ki school ro ki bayo eki repairing ki baret ki don ki school ki bayo ek sanction ki ba monomala ki jing penpahai ki school andai nakali yang kujunga ngabu eki education ro sakman namata pan penbiang kana pentiu ya constituency nama nganget ba ka school kumbangi juten ba ka school kadai ka yeng ka baar jong ki khun ki ti ki jongi bat kinong hikai kidai ki me ki baar jong me ki pa baar jong ki khun ki ti ki jongi telada kibet ki biang ki chaka hikai school nganget ba ngin sayo ya kalong paten ka ba khambet ka ba khambiang ladang yo ikinong hikai kiba treshitam kiba treminon kiban siap kita kisap kiba per hagi kun di jongi nganget pengin sayo ya kalong din kamanden kaba kambet kaba kambiang jadi nalor kota bangasim kia ya kini dibanta kepada ke education department pakoi pada ke department ke bangasim kia bah kini kisni ke bangnya bah kadai ke health department Kijaka sumara kini kijaka kibaper ki kedong kathan kujungi bakawai pada nak teng sektor ki banga so dan kambe bangia be kadai hi kam kini ki road communication
lamanta banyo iki surak haki sinong itau pada haki jaka ki bapel bat kumbo ama pi le se kuma po ki Ïingskul manali gisni kundu usara sinong jong ka udang kan mau yang sang ka surak bong bangakwa ka ka surak kan ku ka surak banian tulun ya kanika dong ka dong hi barak kawai kidai kini gicing angnot gicong pi kidai ru gicing angnot giconga tendai pangin pen kurlong ya kini ai barak ni don kam kacing ya prelang ni don kam kacing ya snok tilang kadon Jingduna giconga pendap lem mapi don Jingduna gicong pi ngan pendap lem manga don bom yo I mojonga pen ilam mapi bom yo I mapi le se ngan don lang manga bane pen ilam ni kita dikadai kata kecing trelang beberapa ngi pai yang syak education ko akini badon kam ko wala teng ki badon kam tendai ku bapitet bapo Mawshynrut ba kadai ko constituency ke bayar hadu kata ba ki bang bun ki sinong ki bom padon surak ki bun ki para nong song sinong jongi ki barang mat ya Hapdeng ki cing jenjar kam tam ki por liyo tena kalian junga kini ki arsnam tam menta Fawad la sela kumba karway ka artuli surok ki bangi yo sanction Thymmai apo ka Mawshynrut constituency ni ki asnan menta ndai lamtak ni ka surok ko jongki ngakam pat yo la pengen penyo ka sanction bu sakmat ekane de ka pat epiro pinyasa nomar ba lese ke jinglot ka bakambun ka sanction ka bakambun dengan sepersang ni bu akmat menta kini ki jingkan kam jong kan ni ka school ka jongpi bat ka school ka jongi akan ikut orang bertanya ke jomni.